Anda election mentah. Tama long haga jins no junga haga election ta long kang sngo hi kalong ba ni kum ki no chis long junga Meghalaya no coba te long ban ko hi bang jir ki no khmat kalong hi hab ban pusan kan pusan hi hab ban jir pusan long rem halo kan long rem bagi kandidat pensial ni parti pensial Kamu mas panggane ka election mentah. Ni ngam su thau pi ngai im tu bagi sia song shit kulmar tidak tip ni kim tip ya ka keren family ru tangi don ka family tu tangi om ban ngak pang ajit bagi khur ke jit aro ini kan long ka long hi hab long indon karai hala de Ngau try kan ka jengken tho ka jongki wei bis ngau try kan kalong ka babiang try. em jin si sang athai hoi teng da kan tho ya ka babaklang ni de ban kan tho tang ba la de bia patar kumniep om su ya happy namar long bai ngi long ki jakwa ki bia puli wei ni wei long ma that no Ka jengken tho to kam ta hi long dalong criticism te kabyang hi long constructive criticism te ma ka ya hab hi tang balong shukin tho klem ka daw e te kam sno ya hab Chinese kan mo ka pen I bakim long series ka ka jing kan tho wa chiki la ki kan tho ka issue ni sing ya ha man ri da ki kan tho personally no ka pen I ba ni la rangi ngim nang ban judge ka long ba mangi ni long illiterate tengi hangi ha ban pe ba ya ka campaign ka chiki ngi ha ban pe ba ki issue ka igi besim bakin su kan tho klumar iwe ka bom la ban ya ha bru hi pa ba ngim de ban penang ka Kan tho jengki political party wei so mas pangata. halor ke ka jing kan tho wei ma long kan ke ka ba nga hi la hala de hi ngami tenan oi nomor ba hi bang ta ba kini ki wei political party kan tho ya ka WPP pad ni ba ki don ni ki jing kan kan rem ba ki ong ba ka sarkar ka belam ki long ki bam sap ka don ka jing lam ka bam sap bun jat na ta long ni ho ni pet batin la tip haduk no ki bam sap la ni ka jing tho jong WPP ya ko me ka dai ni em ji sisar ngin tem Pe kinam ta ka jinglong ka district jongi bis ngo ba kata ka jengken tho ka dena kam dena try. ma jing pe junga hi te imat ka don hi mar ka jing tho ka ba dei ka don hi ka bom dei ma mar balik ya pingsan mar ko imat naman abang ba ki pingsan hala ka jong chonong rim de ta si don hi bare ki pen he ta Ngi tali ka wei ban ya kan tho wei kom to bis ngo try bangi la ban nget ne ngi la ban trust kin ki ba ki kin le bhanam ta ki pa ba. Ta ta kam ta hi kam politics te ya kam ta hi long kilong kim jeng hi ya teli long ki persang mantan ya yui pa yui tang ba ha ba hadu te shong hi ki pa ba ya no gin krishan tim sula trust pi ya kala rong kat kum ka long jing si sek la long kam kai pi kan kar kum ya le election ha oi along tan long si entertain along ba si entertain ki pa ba ya lam baklaru pi da kwa si ban ya uplift yak society di ban support iwe no de ban ya that rong kum ne long ga jing shani jing ri candidate dei ko long bangin shani haki long tutengin haban peten madon te ki bri shani ka parti ho kata lo kalong ka bedai mo bangin jid ya parti bahkan yo ban thaw kawai ka parti bi kenya ban kan yo ban alam te iya ka kalong haki HCBC le JCBC hanga simading iba ban jir kan pane ka lo ngan hab ban pek personal ke jing long bri la bri ba bha lo ting no parti ka parti ka bhai la bri balam ni kan tho hanu kan alam baklai kadai ba piong la ki pen mi kitu kenten ki baki kan tho be the entire campaign mo la ki pen son horim be tang ka jing kan tho be hi ka pen hi ba long hai ki banang ban pet kumut ba ni duna ka jing san ya ki ka baha bakin stress bahaya ka issue ka points ka baki ki 1 week segi pai ba pen ka ta ka mission ka jongki na kamata 5 years na 10 years kum ka party la ne kum muru simet badan ban train nam ta ki pai ba ka baha bakin stress kambo ne kata la ki lab ba kum ka ki kum ka ne ka present government man ta la ki badan ha ka opposition la ki lab kan ko ka ba kale ka bom ya hab bat ka seng ka jongki la ne ba pai ba pen ibi tik tang ya kata pai ba ulati benci de ka ik badai ka ik balan Sngo try ba kane ka politics support society ko jongi it should be a person who have proper education, who have proper qualification to be in a particular political aspects. Jing sisha teng ki bring sisha perceive ya kata ka education ubri ubla ada puli kamu start bah katu kam dei ka jing champang teng ki bring ki balong wise bah ki laban dei ki tu ki baklam yo lat ban yo kan ka formal education aku dei bapim dan makana ta educational quality nele kaya ka kam da dei kata banya batai start tan ka kot teng
Jadi tang hak theory and practice pat long zero. Zero. Hangahi personally ngasih tahi wala dah hindi ajing ni follow kata demokrasi kaba ubom dan ka dinalin star ulaban contest be Henry kasyom hangi kumno ngin exercise kata ka vote ko jingi ladangi fully trust kita ki bom dan dinalin start kin lead ingi ki bala lanang lasal ane ngi kimilenti ba kita ki bom dan bahaya kata education ngi kimilenti bikin wan ra ki babon ki polisi ki ba yo ya ladiru kim pat sing thu bahamo hadu kanong ngi trust kata kasyom hangi ban pensong rem Henry kilaban contest kat kum kambon ka jengki Henry ngi haban choose wisely ya kata jengkiru nama karai tebut kade ya baro ngi long asal kade universal ngi baro tika kasyom hitang hangi hi lada mangi ngi choose kita ki balong well qualified leaders kumno kin yo banong minister di kibai pada kinam yo banlong lada ngi choose daladi kebut ke junga kanom bakla lada ngangan choose hakar kom ka badai kita ki bom qualified kinam lah hi bandrong kum ki minister leni kum kita ki representative ki jongi de wala da ki contest makna ru kat kum ga kapasiti ke jongi nya haban pe kita andai kum ka jong onjong pi maneng don kami ban yo ki qualified leaders si Batte bro to play ula banyalam hai ka society ka jongi ne ubro pit hai ula banyalam hai ka society ka jongi baru atli ke don kami kata kam tadi tentang ka jingti breu tiblai ke don kami ka breu uba start uba simkia ka kam imlang salang ti lada ubri uba simkia tan ke imlang salang dan kata ka buram ka akor dan kata ka jingti breu tiblai ru kam long hi udan kam hi kita ki personalities baru atli kita making our country a one religion country would make sense. It does not make sense at all. Mo manong one religion ho ki kwa ban penwan ra uniformity teng you don't come bang in along united ya kata tang ba again ko ban ong religion and politics do not mix se di ban ai freedom ki brio bikin express la ka jong ka jing sngo la da ki kwa along nyam it's their personal space and la da pi kwa ban pen pau sha ka partai par ba pi kwa ban expose ya kata ka culture la jong te ya ketu na ya mix gitu nama teng kulmar pi Aku ni kalau bang apa hiau beriu babiang ya kata. Longa ba hakani ka sam dab longa thabi sau long kan di bajom tau mati biar korba nama flang konstitusi. Ini bau hajing jo ngai long beriu babama. Te mentar se ka don ji fu ban thap chato to male se amti pat hakana korkom kan long ba namar jimut ngai long mesti namar ba long beriu babha long sin namar ukular to ban ong ban snai ni badu le sisa. Tanga tai jing jo ngai ba long beriu ba le ya ba ukular. Don ni jimut ban thap ji. Hakani ka MDC ke bamantang yang haban pe ka council ka baskamro ka bala ban wanra khambun kita ka jingkela ka sensyar ka khadarmo khamtam tengi pe ka district council ka ba kham kongsan ni ka riti gustur ka khendeu ka syap ka karkom im ka jungi kum kita ki tribal ki bang im sakane ka jaka ti kum bapi ong menten mo ngi haban pe ya kata ka performance jungi 5 years kalong kumno Tela da ki pai ba hi la ki pe hi ka constituency ke chunki ki pe ka performance jong chani ka isi ka ba sansnem ka ba manta nitip ba ka isi kam dani abha po district council ki haban cha chi kata ka banta la da ki yo i ba kam dan chu ka tras kemud balingin chi ski ju ngi haban pen thamai ngi haban ra ad ki be yo le se ki laban sakri khambahana ka banta ka chungi just vote wisely sapet bahag ki ba ibiang mo ban ayu ka pitip ba kila ban wanra ka changes no ya kata ngaku ahi ban aika message khamtam ni ki yang voters ki jungi ki badang su ki ban saka si ka vote ki jungi for the first time manta ka election ngaku ai ki bakin sing thu bah ba ka kalong koridor du kata-kata ka jing yo jungi ban thab ka vote ki jungi ti ha kata ki haban pensong rim ba kapisa la ne kino kita ki jing pen thami yo le se kasin ka ban kong kim ki pat sing thu yo ki la ban sa pen thami ka no ka banta ngaku ai ki bakin sing thu ba pensong nong rim ya kalawe ki jungi wala da pidang de ki first voter makna ru ba umdei ba katua khlimat kan pen regret no ipi enda pila vote ngaruh ka first vote ke banga vote ngasnyo ba hadin jong tu ngasnyo kumba ngasa betray no ya kata ka ba ki breu ki wan ha per election te mentana nga long confidence ba ila dia bala nga vote kemun nga haban pension rim ba umdei ka pisa umdei ka tu kintin ki campaign ba ki ya kan tho ang neng tai andre nya haban pe na menta ka lawai te nga kwa hi ban ong ba umdei tangi ki yang vote san ria baro hi wat sim ba kapisa la ne ka kitin jili jo jeng ki politician ki buan hakmat ki jongki kin la ban pendu no ya kata ka basik limat ka bapin ai ka vote ki jongki pensong nong rim ha vote wisely wat ju sanga binai nuru Pare vote with your conscience la da PH saya kari baga jai bende la jong di ben ya tip ru kamot iu ka KHADC di ben ya tip li tai nama ini di tang local di tang nak benta jungi ki 6 schedule pia tip ni tip ka de nak benta ka kan ka 6 schedule ru ndi ben chia le song shit chia why clear bit chia
le song shit ya kala ya dom hakajaka ban ya hindi ban ya long united. Oo, hindi ban ya pan. Okay, so this is the outro of the video. I just want to add my own point of view here. So I just want to tell you guys that if you're going to vote, please vote wisely. Choose your representative very wisely. Do not look for somebody who gave you money or just because they talk good sweet words, you vote for somebody like that. No, choose representative wisely, please. Because this is the future. Our future lies on their hand, right? Because we don't want our state to be like any other state. Not all the states, but some of the states that are civil terrorism in the country, where people are showing the power because of religion wise, people showing authority showing the power because they have the power in their hand to the public, where rape case is not handled carefully and there's no conclusion, where drug case is not handled carefully and there's no conclusion, where cases related to ministers relatives are not handled carefully just because they are relative of minister and there is no conclusion, where employment issues are not handled carefully and there is no conclusion, right? Where education system is not handled carefully and there's no conclusion. So I want you guys to vote wisely. Think about your future. Think about your daughter's, your son's future. Think about your own future. Think about all that and vote a representative who would bring change to our society, who will bring change to our state itself. We should have that authority, because it is by us all this is happening. I know it is happening in our state, the rape case, the drug case, the employment issues and everything is happening in our state, but we don't want this to keep on going on. We don't want this to keep on going on. So I want you guys to vote wisely, all right? So that's it, guys. I don't have much to say. If you are still here, thank you so much, guys, for watching. And I don't have much to say. I'm sick right now, so I don't have anything else to say. Thank you so much, guys, if you're still here. Until next time, vote wisely, please.